Ano ba ha? Oh, kuya. Lamig. Narang kuya gini ki di mabana ki advertisement. Balay sila penjenjar ya lagi. Papinjit kerpang ini. Like link bawah ke shillongadvertisement.com. Pinyo buat kijing pedla. Bat ki berta ki shula. Link bawah ke shillongadvertisement.com. Hadin baka Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association kelas sei madan ye kijing du jing e kitrai bat nongnya trong nakadaw kijing sha pendik ki khardap krong khajana jongka khasil Setomos District Council pat ki hima lengma ki lat pathai kubor ka council kalakhot shakami ekren ye kinong ilam ka association hakasan trip jumang arjar arwar uba mos marngar presiden ulong baka association kelai ekren baka jingkrong khajana ka long palat bat poi hadu khatkhandai ni arpo hajar tingka ulong baki kular ban ay ka working plan ka basai na ki hima ka jinglam khaman ka council bat kum ka association kan up ya kata abadai bat kani ka jingalang bangilong mentahang ni po council de nakaliang kajongi kum ka asian hadin bangila penmi ya lengba ki social media lengba ki jingtho alor ka jing e jong jing don jong kini ki tulgit la ka de jong ki hima la ni jong ka council ka bangila kumkin try kali bat kinonya kali ngila mat jing e ha ya ka yang ki surok habang ikit iba ya ki tiak ya ki mar ki mata te nakaliang kajongi hadin bangila shim gumtu ki issue ban nakaliang sarkar kala penmi gumtu ya ka order ban persange no ya ka banlum ya ki khajana na ki surok hai bede bandum na ki trok ki jingkit te nakaliang jong ki hima ban nakaliang jong ka council bat ki hima ngile syong arsin mentah are ba ka council ka digasin ka banen ko ban nakaliang jong ka council ha ka jingdon lang jong ima jamborwa ibade im jong ka ilaka barangkat jong ki hima ki don lang ki paim ki donang tu ban nakaliang juki kila keliangi kila kerpat ingi ba ka jingmi kamnon su ka jingmi na ini eu henry ki hima ki ong balada kin sange no ya kani ka jingkrong khajana kamut kan shem jing e ya ki hima ba kin ron lani ban trai kam ki kam hima sima te nakaliang ka council kala khot lang ka jingdon lang ka hima te ngiru ngila persngau ye kita ki jing e ki jongi gen kum ki trai trok bat kinongnya kali ngila shem jing e ngila persngau ye ki ba ka jingkrong kala long sebapalat ba kador krong kalong hadu ki khat khandai hadu ki arpo jar kum bangila ya thu ki press agi tu ki por ki bala debru ke nakaliang ka jongki kila snow kila sap kita ki jingut ki jongi ke nakaliang ka jongki kila ong ba kin terwa maki ya ka working plan ka jongki ke ngiru ngila snow dai ba ngin up ya kata ka working plan jongki hima da ka jing lam khmat ka council ke hadin pat nakaliang jong ka council ka sawanra ya kita ki working plan te nakaliang ka jong ngiru ngila pan snow mene isya ka khmat im jong ka ilaka babun man ta ki pajba lane ki nong song snong lane mangiwat ki try trok mo ki ba ya ki ba ai khajana ila don kata ka jing snow benyau lane ka jing du jing shania hai bedai bat ki bor hima namar ba ki babun ki ba yakran ki prakhot ki kun ki hajar jong ki hima ba fer ki badon ka asion ngila kran yong ba kumno ngin ai ya ka jing lum khajana haba teng gemut ka jing lum khajana jong ki hima kam da shai kam judon go working plan tengila kerpat khmat jong ima jamborwar mene ngiong ba laknu kumno ki hima ki de bandon da working plan ken haki hima jong ki kumno bakin shna school kumno bakin shna footpath kumno bakin penbahaya kayo nangta kamut ba da ka jinglum khajana na nangi ki taki try kali bat kita kinongnya kali na ki surok ken te namar ba kumbolong hipor mensuate ngi ki paim kamut ba ngi igen ba haba kilum khajana na ki pajba na ki kun ki hajar ngi ba ki seng school bun gini school ba ki bala don kini ki ba yo ban ya menta kamut ba ki de in memorial ki sim ki ba mensua bale ma ki seng school ki shna jingking ki pun jingking na kawe ka shnong sa kawe jing shnong hari kumbolong menta te ngi ba kadu jing sania ka na ki pajba ba kin siu khajana la ni kin ai kanu ka jing rap ya ki borima te nakaliang jong upaim nakaliang jong im jong ka council menete ulaong ba ya kani sa shna ka working plan hapo ka council kin se penbait maki nang ta hadin nang ta kisa ai shangi ya kata working plan bala shna da ka hima te nakaliang jong iru ngi haban khot lang ya ki prakhot namang imla ba syurai tang ni te ngi hab khot lang ya baro khot ki de khot jong ka association bangin sa ya syong ya ka jingalang bat ngit persngau hi gi bangila ya rai mentahang ni ka hani po ka jingalang mataksi je nakaliang jong ka HDC kala panpau ba kumu menela ong yangi ba ka jingalang ba stayo
la ben prepare ka working plan reina kaliang jongi 8 por karpat gi bor peniai jongka konsel ya advisor jongka konsel iba robojen kajarin badonlan bat kunjuk ru ya iba jambor war mo im ngi ong ba nakaliang jongi shemjing banong sitayo ba ngin lum ya ke jingalang kamne ka basuk ngi namar ba ngi pej lang ya ba ro khoj ya bro khoj ki parar khot ki bade ha kanika beri jong new terapi jong ka stage gi bro ko wege tengi ha bane song lang sobat ki tengi ong ki aipo rengi kam jalan namar ba ngi ha ban lum pen snow namar kani kamla ban song karai tan hangi simet kumni kidon katu kat ni kidon katu kat ni kidon bet ya kata mo kiba shim kiba up kiba yeng tamba pabun nakali ang jongi ki dekat ngim ya kiba don ka asion ni kam ta modon asion kemut ba pun ngim ai shu mata wat laki peniang mani ki up ni ki tebe to slide men mir long ni ya la kaya ni la ya katum ka order ke nakaliang ba Jonas Lamery adavesa ka association ulong ban wengi kinu jinge omde e ban yapni bor ba ka konsel klasim ni kasinjam ka bade e ban khot ekran ni thir nakabanta ban ra ekarai ban pun mentoy ya borolang nakaliang kejungi itu ka association ni penpawi gini kejing semungu la ni kejing sutanat ya kani ka KHDC mo kamtam lili EM ibadai pej ya kani ka ilaka bat ye legal advisor jongka council bakila shimkhia halor kitu kejing media kejing social media kejing bangila penpawi kejing kejungki pajba jongki kamtam lili jongki nongnya trok bat kunta bat jongki trai trok namar ba kani kejing krong khajnai ini kat kung kejing su jongki kala long ka ba shapa palat kala long illegal ti namar ba ngong illegal namar ba kum mangrakren rumsha namar ba kam shim la ai ka bor de ka sarkar kamtam lili de sarkar India bakin don kini kejing krong hapo ki surok igile yaki kali ke bayat te ne kalian kejungi ngustanat baka council kala shim kini ka yakini ka sinjam te namar ba ban resolve le ni ban te lakam ginu gijing ban pendunai gijing jongnore mdadei ban da ya pen ibor henringi ibu ka council menta kala shim kita ka sinjam ka belong rangba kala khot te hadin kituki artli ki press release ki bangila ai menshwa te halor kata kala shim khia ngustanat baka la shim kini ka sinjam namar ba ban shuya kawang keti ban shuya kawang ban shuya dan kejingnya shun jingnya bami sutu jumut apa ding jungi kam wanyen ra kan kita ka solution le ni tau so jong ka jing ya trailang ti haba ke khot kumni ti kamut ngisutanat ba maki ru kishim khia na kalian kejungi ru ngisutanat ingini ka jing shim khia kejungki bat nginam don chu kata kejing pen i bor le ni nginam don chu kata kejing bami sutu jumut pramangi ti pramangi ngidi banya don be kita kejing teli pramangi ngim dei badon kejing ya pai la dangi don jing ya pai tengi kumbang skrim barbor ba kejing shim kabu kan don nang nakaliang jongnore khnamon pelai kita kejing shim kabu jongnore da kejing wan ya telilang kumni sutenat bat ni khmilenti ba kadi kesin ke jing ya kenduk kadi ke beningkong te kesin ke jing ya kenduk ke ba arab ke balai le sing laban te la kambat penduk suntan ikini kejing ke bangi mat ke por khamtam de le yakini ki nongnya kali batu ki try kali batu ya ka association batu ki hima batu ka council bakar mendan kenu kejing bam sutu jimbot takitai uba jambor war executive member bade pe yakatnat ilaka ulong ba lami ka hukum nak sarkar ban khangsuai ki khrdop krong khajna jong konsel bat ki hima ki rut hadin kejing ujor nakaliang ka association ulong ba ka jinglum khajna nakaliang ka hima ni konsel kadai ka baju pentrikam bat ki donru ki kendon ka konsel ban snai ki khrdop ulong ba ki trok ki kendu jinge bat menta ka sni la sim ya karai ba ka konsel kan thawe ki working plan kumno ban lum khajna nakaliang ki hima bat ka konsel ini ka meeting ka menta ka sni kadai ka jinge kendu nakaliang jong ki hima rangkat ka mekalia trok am owner association but nakaliang jong ki council te namar bomdan ki ia in charge jong ka forest but kunjuru jong ka revenue te nakaliang jong nga haban ya kendu bat ki ban ya penbait nakabanta ki chin ki ya kendu te kane ka meeting kalong ba hadien ba kalami ka order ba ngin haban khangshwa ye ki toolkit ki chung ki hima ba chung ki district council ki bangi set up ba ki surok chung ka national highway ba chung ki state road te ka jingmi chung ka ni ka order ka de hadien ba ki nakaliang chung ka association ka la complain persya ye ki ni ki toolkit chung ki hima ba chung ki district council nakaliang jong ka kurman lembaga DCA ka penme ya kan ko order te
Te mentak kesengipat kilawan ya kaban ya kendu nak yang kehima rengkat begini ke susam nak benta begini penbet nak ya kene kakap. Ini nomor bagani kaji kaneka ko kaji lum ya kini ki khajna yani ka collection of revenue jong ki hima ba jong ka council kidai kat kum ka kidai ki customary practice ka wi kaliang ba ka ju ko por kidan ru ka provision nak kaliang jong ka council bakala ban set up lagi polket te kini ki trok ki bayalet ki bewan po ka jing yalam jong ka mekalaya trok owner association ki ya kendu jing ka bidai bat kini ki polket den ta ka daw ko ma piu ni ka por sa ka por ki ju mi ki press ki media ya ka jing complain ka jing ki dan Raymond tagas ni andang ila ya kendu pada ngila siam tang koi karai baknang ban wen no ya kene kejing dan ila ya kut ba ni la siam ya gitu ki jing pen snow jong ki boro nak liang ka hima bat kumju nak liang jong kini ki nak liang tok una association nak jing pen bet kalong ban nak liang jong ni ka council leng bagi concern department ki jong ni ngin satik op ya kene ka kam ingin sa sinai ki polisi ingin sa sinai ki working plan na ka benta kumno bangin kolek ki revenue ki joni jong ke hima ba jong ka council khnang ba kan nembu jing ki ni ki truck ki ba yakit ki ba ya play ka ki surok jong national highway jong ka state road ki surok apa kajila Thailand no bala pendep ka working plan. Iya kena ngikut ban pendep kloy nomor menta ko makalong West Kasil, so West Kasil, Eastern West Kasil, ko mala close loop berkot. Ngikut ban pendep kloy let's say within 2 weeks ni persang ban pendep no ngin sakhat yaki bangin yapet yaki ki policies ki ba mangingin berkre nak yang ki concern department ki juni akaba ledang nila ya menjur lang approve agak meeting ke sakhat ngin sa lang ban punya sakmat ka